Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Ka dukaan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. Ka senjuk bayada ya kawa umngot bat ye kishnat ki jongka ha ka jingilang ka balalong ha ka arpu hunyo trik urumpang arajar arpu wei kala thau buj bat thau lat kumno ban penne pensa ya kawa umngot bat ye ki do ki bodon ha ka ni kawa ha ka jingilang ka balapan long harut kawa umngot ha ka jaka ka baki khot ka madan lawartam ka badan ha khaput ka shnong niryang ka bahap ha West Jentia Hills District bat khaput jong ka shnong nongjrong ka bahap ha East Khasi Hills District layatai sani bha kumno ban penne pensa ye kane ka wa bat ban penjari ru da ki jing maham ki bateng ye kino ki bapen khen ye ki kendon bala adong da kane ka sinjong ha kane ka jingelang ki khot jong ka sinjuk ki layo lat ban ye phelu jingmut bat ban pen iru yala ki nya ki jutang halor kumno ban nang pen khlan shu ban yada ye kane ka wa Hagani ka singi ka sanjuk kalapan thamairu ya kidikot nong kitkam ki bakenthum ya Presiden uba Watar Pasa, Vice President uba Chirup Parian, General Secretary uba Hauni Hiwat Parian, bat kiwai. Ikam ka sanjuk, sinyap kumen uang, wa yo wa kini ku hek sinong naduk modmai, niriang, nangjrong, madur, plongkau, lom kudung, kini dia kerek lang ki curuk haduk ne ka singi. Wat siap kumen ong le wan ne kesini mo penman i ke general meeting wa kini ku hek nong woro em lang ki curui di ki jingkerchan ku pura ya ke senjup hawu yada ya kini ki wa badi kini ki dok em pok ko te kini ke thau to ku hek ku yar ki put sodong jiong ka ku pertuj naduk nei te na khat ar haduk chat seriang em ki chnat ku bon ha kini ka wa ku hap te kini ki chnat ku hap le da de kejuk hi ke jingmut ke senjup wa kirang ba chnong ki san chnong ru chnong wa di hab I wo khang wo percha ya giwan ku penjia pathar ya ki dok em kini ki wa em ki chnat jongka ta depan man ini ke sengi ya kini ke general meeting dawan nawro ku hek chnong siang men haduk kata em lang cirui kerchan pura gi ke senjup nagaliang yong ke senjup dap ke di siang men ku belai gele ya ki chnong ku kerchan bat ki lok ki jor kini ku witawan ki chnong ku wan hakini ki mengot hakini ki hamungat bu kerchan ki ko ngok ki ye ka ai nyong ka senjup nang wo man ka ki da ye ka bateng step man ka wi ka da poi yo ki kini ki den kijat ki wa he ku de sen bat haduk kini ki sengi yo ki wo lai ki de kejuk ku luti o penek bensa ki ye kini ki do ki em kini ka wa mungat bat ki chnat yong ka te ka meeting ku rai ne ka sengi wa yo su haduk kata wa di kelami cibun ki jingmut di jingmut na ki dekat bat kamjuk na ki nong khui ki em ni kamwa san phang ru phangun ne singi yo de juk ki jingmut ya rai ki kerchan ni ya ki jing temu yang ke senjup bo ben miat ben bha ya ki ni wa muat bat em lek katukan ni kendon go bon yo de bo ya ki ni ke senjup kum ye de nyau kam ong no na do open ya pathari ki do na do lek pathari ki mo ki ding ko em wa muat na do ki bon ki bentah yo hakini ka wa mje penjulon nei daw wa yoi da cha I kam kesenjup yoi daw do daw dam kini ka wa ye jing yu sok yang ka kamoman ka kat ni te ne kesini man generali da kejuk jing kerchan ki worok kerai ye ko ngok ki ye yi ku senjup da pen baik ka executive committee na ka por di chong ka executive committee iwan ra ini kesini mani with job na ka por kiwitawan ki lok ki jor ki wa em na kiwitawan ki thau wan ki hakini ka wa mongot mhaule ki penjap pathar ki do usiat bom ki jar ki tutia ki bonjek ki kenjabi ki wan hakini ki mchai hakini ka mongot bole ta kam te kerpat ki lok ki jor ku em na kiwitawan ki chnong ku jingai ku hajan le ku rai ki ni kubor wa usnya bahapi ki kre lang wo senjup ki wan pengkhanye ka ayong ka senjup hap ki wo pensitam ki kat kum ka anyong ka senjup la da ka senjup ye ko le ini hap ko le chaduk ki bor yang ka an da ko blai sibon kong ye kini ki jing em yang pin ne ka sengi o yok pi pha ye kini kubor chiklen yang ka rikasi jantia yang I oman ka kubor ko kumen jan ngaja chaduk ki bor go nen da yo kumen ki wa ye kre langi kamu dah ke sorkat kwa go benek bensa ya ki do ya ki ku em hapok kini ka wa muat